uba Renington Lingdo Tongkhar MLA Kamau Karwat constituency kum ukong san ulayo ban pli pat ba ya ka jakat rekam jong kate Soklang village organization kabadai kawe na kishatri bakdup ya ki self help group kabadan nasional Potjaut Southwest Khasi Hills district Shwaban sedang kejinyalang kakong merciful Kalingdo kalayo ban puli ya kejinyai inti jong kate Soklang village organization Potjaut kabala sedang nadu usnam arhajar khat nyo ha kabaki dan hadu khat pratali ki self help group hapo kajing pet jongka hadu menta bakilayo ya ka jakat rekam bapura nak bentaban pentelun yaki kam jongki SHG hapo jongka shnong ki balaya don lang hakani ka sngi kilong uba MWAR General Manager jongka DCIC Southwest Khasi Hills District kong nasaka dekhar Junior Manager jongka Rural Development Officer uba Isan Khongramai District Mission Manager DNM NRLM Maukarwat CNRC Block uba Ti Shangdiar Menteri Shnong jongka Potjaut war bat nakasay Soklang SHG lembat ki wede la penshit penshangan shuk da kajing ruai nakate Soklang VO bat kajing kublay nakakong Siantilin Shangdiar Office juga VO New York berkabel dari kon bahkan kabel kon yang aji saktiran Laseng ia ka hakakat nyo tarik benai Oktober hajar kat nyo. Ningkong ahus nem hajar kat nriu. SHG tidon arho deli. Bat hadin kaktu kane benai kim trekam syu. Bat day hakakat nyo tarik benai Oktober hajar kat nyo. Layo ban form ya ka village organization. Daki hinriu teli ki SHG bat hadu menta ki don khatra teli ki SHG pentup ya teli ki PWD SHG bat kawai ka elder li SHG kate Songlang village organization ka penlong meeting sisin si benai batlah boot renti ya ki santeli ki nong rim jong ka rural livelihood mission lane ka NRLM kita kilong meeting tista, kenjel tista, airam tista, siuram tista, tho badu renti yati kot kislah. Kate Songlang village organization kalayo jingyarap na poko office NRLM khat kralat nyo pusat hajar. So kemen banyo baki dong KVO jongmi, ki village organization jongmi, ki balayo kalak ban yo ban longkum ki bang bagia airam anis kontenat hado kata-kata bagi VO jongi ki SHG jong ki yo lak ban ya trei kene ka banking service ngak mi leti pinda ya pan bhai ki certificate kini ki VO la ki SHG ya kini ki activities ki ba pilale baro sarapan ka certificate na ka office kan bikin IAP kita ki experience certificate bantik la syah na KVO jongi na kaneka Southwest Khasi Hills jongi ondon ki balak bangkiu bana kaneka experience ka pila yo ban kamai na kining kam dia train mata pila ondon kam haki business ki bahe lese ondon ki secretary ki president hak ba pimpin yo ka experience yo ki ba pila involve haki VO ba pi involve haki SSG hin yo kam haki private bank haki bank ki ba bon ba ki bank ki badon hagale kastet jongi mentah itmil ti bakinang keu kilang baro pada kit boker yang bau belai terakan rak unda kerku ya ki longkmi kum ka jaj benriu basnu tenak kum ba ong ka ketin ke jong belai bahkan longkmi ke bastat ka teya la ka yen handrai ka babet ka lit nok dala ki jong kiti ikmel nanti bapi ki member jong KVO bapi ki member jong ki SHG ba pher Kinlong kinong te ki yin ki sem jong pi haka ba ki yin ki sem jong pi kinang keu haka ba ki khon ki kti jong pi kin keu haka koi haka thia kinang pas ki kadam ba pher haki chimpule dong inom sha alam ba kelas isin pak ba ki don ki ba ong ba mentoy ban phak pule ki khon namat om yo kam sarkar katakan ke ching ba kelas ispa na kasispa tentet ye gereng jisisha ba kajing le jong uno basta jong kano ka bastap ka kampe
ban ya kajing le jong ki bom sim don kajing nang kajing sta lagi so ban ban yo i ya kajing internet ya kajing po ya kajing ping jong ki long kemi ka ka ski ko mata bat ka kajing po kajing ping to ai ka nom long tang ka mangkarong tang karong handai kan long ro kajing po kajing ping kajing kemen na kemen sem jong pi ha ka bat ya long member ka ka VO ka village organization ha ka bat ya ba tre ka bon ki kam kalau nggak masuk tenat banyu i bak ya syafran ka jing ya 3 jam na kelen ka bio bat ngawan bat ke bok ke ruang ya pi ka village organization ha ka ba pinang la ban 3 bahar i kme lenti bakan dan ka jing keu jong ki SSG ha ka ba pinyo bon ki jing matoy na ka sarkar ngasi kwa ban perkan mau ya pi pa ba baro batongin kendo kini ki jing ngai be ki ba harukom ha ka ba ngiting ban sim yang ki development ki bawan na sarkar ki bon ba ki breu jogi ya ki dong kitan ki barang don kita ke tinggi bit kat banteng ban sim ya ki development sarkar teng ban don adhar bat kumle kumtai so ki log ba e ya kwa ba ya pi haba kot joga ni pinyo i ta ka jing nong sudah pinong yo i jing yo nong ru em ha kata ka jing perkhat bakala hendrai kita ke perkhat bakala pinyo itang kajing nong sudah ha ka ba kijing toy ba kini ban yo la sarkar kinom yo shu namar pinyo board nanti ya ka ka ba penbaik la sarkar namar kata ni penselor pi ba bangim dai ban ya ting krumar ke baro kom ka jat ban reu ni la nong shi bon namar ka jing ting be kom ka jat ban reu ngim dai shu ban ya pen bon ka jing penting ki ki bom don nong rem nei to ki nong slor ban ya sim mata ba don mata Bagani bot ya kijing petha na kile ka sarkar na kapta ka bet ka biang na ta ka roy ka par jong mi ki pai ba jong pi ki pai ba hi